cái cái bắp qua ha cái jing em cái jing phi cái jing bha này cái jing snow cái jing shai này cái jing dum cái jing coi cái jing khia này cái jing pang cái jing sitom ni nghi qua cái jing ấy cái jing kerku này cái jing tim trong oblay baro kini ngila banyo ha cái jing em cái jing a cái jing phi cái jing bha cái jing snow cái jing dum này cái jing shai cái jing pang này cái jing sitom cái jing coi này cái jing khia baro kini ngila banyo ha cái jing em cái jing ấy Henry kasong hanga happy kanu kebangi jit kanu kebangi kwa kanu kebangi terang lada pi kwa banyo ki jing baha ke jing em lada pi kwa jing banyo jing shai lada pi kwa banyo kita ke jing e ke jing kurku ngi don kam ban em ke jing em ke babaha ngi don kam ban le baha ha ke jing em kumbang yos ngeu menta ke sngiu jisu kran shai hanga badapi ko hanmen ko para lada ngi kwa banyo kita ki jing baha ke jing em ngi dei ban long kita ki breu ki bakloi ban kala ke bamot ngi dei ban long kita ki breu ki bakloi ban penbej yala ke jong ke jing em ngi dei ban long kita ki breu ki bakloi ban yaj no na kalenti ke basneu sha kalenti ke babaha kasong hanga happy ting teng habangi omat yakini ki jing e ki jing jinjar ha ke jing em ke jungi habang yomat ke jing snew ha ke jing em ke junga ke jung pi ne ha ke ying ke sem ke junga ke jung pi bon sen ngi ke no yo blai bon sen ngi ke no yo blai ngi ong halade balai u blai usha kine ke jing e ke jing jinjar bakin wan tap telup ha ke jing em ke junga ha ke ying ke sem ke junga balai u blai usha bakine ke jing jinjar kine ke jing pang ke jing sitom kin wan jia ha ke jing em ke jungi kanai ke bangi keno yo blai hanrai bon sen ngi klet ban pej yala ka jong ka jing em ngim sngu thu ya ke e ke bangi le dalade ha bangi ngi le ngi yo ya ke e ke bangi le den mata ka dau jisu utip shai ba manga ma phi ngi long kita ki breu ki batlot ki breu ke baduna ngi utip shai ba manga ma phi ngi ha ba ke jing sneu utip shai yang aya phi ba mangi ngi le pop ha ke jing em ke jungi đến mà chắc đâu u khót yang nghi wat sa ha cái jing dum wat sa ha cái jing snew wat sa ha cái pop Henry tolong ki breu ki bakloi ban kela yala ka jong ka jing mut ka jing perkat tolong kita ki breu ki bakloi ban kela na ka jing em barim sha ka jing em bathamai tolong kita ki breu ki bakloi ban ino ya ka jing em ba pop jong pi bat ban im ke jing im ke babha kanai ke bau jisu u khot aware yang abadi pi habangi pule ya ke gospel mamanta ke sngi kanai ke dai ke jing khot ke jing u ka jing kwa ke jing u yang abadi pi bangin le kumchuru habangin ang pusan chusu ya ke gospel ke bang yas ngau manta u jisu u ya thu sha yang aye pi udon kata ka jing kwa ka jing trang ka jing angnut yang i bangin penbe jala ka jong ke jing em đến mà chắc đâu habau kren yang abadi pi lengba kanai ke farsi shapang u trai jong kabris awan badu nong sumar ueuta u trai jong kabris awan udei ublei ukpa unong sumar udei utrai jisu balawan sa kapertei balawan ban ayingi kata ka jingit ka jingis nei blei ke bapura ueuta ding dumbur dei mangaban mapi iwei pa iwei mangi habalabu nela pa sa kana ka perthei utrai ublei jungi ukwa yang aba yapi bangin long kita ki basai so shibun hanrei ngim penmi kita ki so ki ba ublei ukpa kwa ba manga ma pingi haban penmi ngi klam la ban penmi ya kita ki so ublei ukpa ang manta ka sngi ka gospel lang ba kana ka farsi ka ba jisu uya thu yang IP ukwa ban odno ukwa ban penduno yang abadi pi namarba ngingim long kita ki breu ki basai sobha hanrei uji supat utip yang abadi pi usnuthu yang abadi pi udap kata ka jing ej ka jing isnai yang abadi pi dei nama ta kadau uya saj hakman uta ubleu kupawang ailat yang bangangan ringat sumareki bangangan pej ngan khmeyeki bamangangan ya rap ngan kersaneki bamangangan don rengkat batki bamaki kin kelna ke bamut bat kin seiso
Kanai kedai kata ke jing ong, ke jing hikai, ke jing khot, bar ke jing kwa, ke jing terang, jong Jisu yang abad epi. Dari mata kedau, menta kesngi, ngi haban keli ladi. Hato mangama pi ngi kloy na em ban long kita ki bru, ki basngap, ya kanai ke jing khot jong Jisu. Hato mangama pi ngi long na em kita ki bru, ki bakloy, ban pediang ya ke jing hikai, ke bau Jisu hi ulah hikai yengi. Kam tame ke jing khot, ke jing u yang ayepi, bangin kela ke bamut, bangin i ya kata kejing embarim jongi, bangin i ya kata kejing embaronar jongi, bangin i ya kata kejing long bapop jongi. Kasong hanga hapi ko hanmen ko para. Lada manga mapi ngisngap ban ngi pediang, ban ngin le ya ka ke bau Jisu khot yang ngi ban le leng ba ka gospel ba menta kesngi. Klempep ngin sayo ya kata kejing baha kejing em. Kelempep ngin sayo ya kita ke jingai ke jingkerku ke bamanga ma pi ngi don kam ha ke jing em. Kelempep ngin yo ban em kata ke jing em ha ke jing suk ha kana ke perthai bat ha ke jing em lawai. Sachi sin ko hanmen ko para ngabu hakmat jumpi kasong hanga bada pi iwei pa iwei. Utrai ulai yengi kalat, utrai ulakot yengi, utrai ulapan iyengi ngidai ban le kumno ladangi kwa ban yo ke jing ba ne ban yo ke jing sneu om don bala ban penbor yanga om don bala ban penbor epi Henry tang hanga hapi marwei kasong tang ha pi bat hanga marwei den mata kadau ko hanmen ko para hakene kesngi habangi pusan syapang kata ka jing it ka jing isnei bat ka jing yasha jong blei nak banta jong habat jong pi ngi haban ngap ya ka surga jong u ngi haban pediang ya ka surga jong u ban ngi haban yaj lengba kata kelenti ke bamu lakhot yang ngi ban yaj den mata kenau menta jar sipor ngin khabrep lagi jong ki khmat ngin duai ngin IT yalade ai bo try unang kersyan yang di unang ai borengi unang penilenti yang abade pi kerpang bangila bandan kata ke jingkela ke bamut naga jing emba pop, naga jing emba sneu, naga jing emba ronar jungi, bangila ban pen bait no ya la ka jong ka jing em, syakalanti ka babaha. And you Jesus Christ.